Kohimen ko parabid hautrai Jesus Christ mindagasngi kabalang kakin maburom ya ka clara bakui. Kabalaka hau kadweispa kindai polai bad la klad kad arspa san polai kala imtak Henry po snem karita. Henry kalang ganong seng jangka kawega seng rinium kabala imbaduk bad kim shimdon kano kapisa katengga bad kilalang nongkrong. Kila im da ka ba krong henrai ki pa ba kuit kila penbeit kindiat ia ka rukam im jangki ha ka ba ong kila ban pidiang ru ia ka spa kila ban sna ia ki ing la jom kum da ter henrai na du bastang ha ba ka clara ba kuit kala stang kim don eye ha ka ti jangki kishania ha ka jingai ne jingera jangi brio but ngitip ru kumbatip ka clara ba kuit kalang ka samla jongo Francis Assisi bakuid. But nadu ka for Francis Assisi bakuid la yamat karpang ya ka jingid ujisu badula boot ya ujisu clara ro kala boot ya ka ju kalindi jongo Francis Assisi bakuid but kala im ya ka jingim renium nadu kata ka por. Ko himen ko para ngi habenang kongu ya ka sur jongo blai ngi habenang ya ka lindi jongo blai. Ngide banaiti tilli tillan ya ka jingim jongi ha ka jimpen ya jongo ble ha ka jingim jongi ngide ban e shirhem ya ujisu ha ka jingim jongi kum giri koid mintagas ngi ha ka gospel ngiosngo ya ka jingong jongo jisu badu kunu brio de ban shashitam badde lemba ka jing shashitam uble upindon buram yangi jisu batashai kadar yaki apostol but kadon ga jimud kadon ga bor kadon ga jinga e lemba ga jing shashitam haga jingim jangi vei pai vei ngi don laka jangi jang ki jing shashitam but ngi ai lemba ga jing shitam but don give up pediang da ga jing hun mensiam don give a kernakli don give a kentai henry jisu kot uveri ngi de ben bud ya kanuksa jangu haga jingim but kawan ro ga jingerlim in da kasngi lemba ki nongkrang kajana How Jisu hato unongikai unai iyaka kajana. Kajana hangne kalong kajana temple. Bad ni yoyi bakini ki nongkarang kajana kila wan kili hau Petrus. Kabamot pilaban yoi ye ki brio baharo kila burom yau Petrus kumu nongyalam jangi kadarngot ubalong spokesperson uba kren naga bentau Jisu naga takadaw kila wan kili hau Petrus hato kinra jambi unongi kai jambi unsiu ya ka kajana badula on hoid hangne kajana don arukam bansiu kajana don arukam kawe kajingsiu kajana naga benda kari kawe kalong kajingsiu ya ka temple naga benda ka jimpin biang but kajing don kam jangka imane kumba ngi ai jingan show balang but kau kam kumda terte ban kershan ya ka balang but hangne haba kinongran kajana ke kirli ya kata ka shiteng shekel pitsiune yam u Petrus ula on hoy nangda ula late on ya u Jisu halor kaneka pang halor kaneka jinkirli but u Jisu bu eka jinkirli hakamajongu to mano bansiu ya ka kajana hato ki kun siem kisiu ka kajana ne ki nongwe kisiu ya ka kajana shaus em badu Petrus ula jubab kumno hoid ki nongwe kisiu ya ka kajana ki kun kim don kam bansiu ya ka kajana kabamot u Jisu ong ya ki apostol danka jing shisha pimdon kam bansiu ya ka kajana nagabinda ka temple namar shisin bangilong ki kun uble ngimdon kam ban siu ki nongwe ki bampat long ya ki kon jongo bale ki deben siu ya ka khajana kane ka long ke jimut ka bau Jisu labu hakamat ki apostol namar pi baro pelong ki kon henre bannum pin sausi ya no Jisua ki le kwai dokka pin salap iya ka shiteng shekel haka shindur jonga dokka sa late ai ya kata ka shekel nagabenda kadaka shin jonga jingsiu khajana hangne ngilaban puson bun ke baro halor kaneka jingsi kajana kadba hakaporo Jisu bat ki apostol kidon ar jait ki shekel kawe kabadon ka dur jongu
Kaiser us kawai pat badon ka dur jong uble haki ban siu ya ka shiteng shekel nakabinda ka temple bunsin habaki bru ki jiu ki vansha ka temple bunsin hagakti jongi don ka ya ka pisa ne ya ka shekel kabadon ka dur jongus te ya ka badon ha ka dur jongus omlong shu ban siu ha ka temple te nagata ka daw ha ka temple don ki bru ki ba ya pain pisa ki nom nong ya pain pisa kenapa ki ju haba ki wan ban mane ya utrai kinyo ya ka shekel kabadon ka dur jong uble bakin le tarwa ha ka temple but habau jisu le yo ya kinikin nong ya pain pisa ulale kumno ula dom ula bitar ula pinkalon ya ki meat jong ki ba ya pain pisa kabamot jisu ki kai ki bru banrung ha ka temple pimdon kam ya kane ka dur jong kis jong ka parte ne pimdon kam ya ka pizza henre ya ka jingterwa hangne kalong ka dur jong oble na ka da phide ban ken mauro ya ka ki jingi kai na ka kitab genesis uble ula taw yangi ha ka dur ka dar jong kabamut omde mangi ngidon kamban ra ya ka pisa sha ka temple henre ngide ben ra ya ka dur ka dar jongo ble bad ka jingterwa ha ka temple kalong ka jingai tilut yalade ha uble ka jinkinia babhatam kalong ka jingai tilut yalade ka jimmane babhatam kalong jingai tilut ya ka jingim jongi namar ngidon khangi ya ka dur jongo ble kane kadege jimmot habau jisu la pinkalon ya ki mij jong ki ba ya pain pisa katengka namar u jisu ukwa ban hi ka ya baro ki kon jong oble ban ngide ban mane ya oble ha kamen siam jongi ngide ban mane ya oble da ka donur jongi ngimde man mane na ka bor jong kane ka parte khabar bun sin ngi bakala ha kane ka jimmane lesengi perkat ladanga pindep ya ki kameram ngi perkat ngi ladep mane ya uble lese ladang ngi terwa ya ka badawa na ka balang kala kut ya ka jimmane jongi henre kahe ka bau jisu dawa nangi kalong ka jimmane bashisha ka jinkinia bashisha kalong jingai tilud pura yalade namar ngi don ka dur ka dar jong uble lem kumta ka jimmane jongi kanum seiso habangi keren halor kanege jingderwa ngilatip habangi don jingya seng he shanoru ngila ban yoi kibruyu kibalung ya kapisa kinum tur shu shaka jakaba shong ya kirinium kitip kinum ahyeye ne kitipru kilong kibala aiti lupa hawjisu ne omdon mano balai korong na ki father nama habadon ge jingya seng he ngitip ya ka area ne jaka bashong ki sister ki rinium ki brother omdon mano balai ban lum pisa lung jing tarwana ki namar kumba ong jisu ya ki kun jong oble kim don kam da ka jing shisha ban it ya ka khajana namar ka jingim jonge shimed kalong ka jingait padu jisu pinbet hangi ya ka rukam bangide ban mane ya jisu ya ka rukam bangide ban id ya jisu ya ke rukam bangide ban kershan ya ke nam ke burom jong oble henrang itip bale ngiterwa jingterwa kalong ban kershan ya ka jingdon kam jong ka balang ka jingdon kam jong ki yemene ka jingdon kam jong ki shakri jong oble kane kade ke jimmut ha ka bang ngiterwa ka jingterwa na ka benda oble namar ngitip kadon kambun ke baro ban pindep ne pinbiang lempa kane ka jingai ti jongi henre jisu u ongru harta thaju kapor ngide ban yaid lempa ka jingit bat ka jingai ti pura kane kalong ka jingterwa ka ba kongsan bat ka jingkinia ka ba kongsan bat ka jingmane ka ba kongsan ha ka jingim naga ta ka daw habangi rake ya ka sngi borom jonga clara ba koit ka bala jet ban im ya ka jingim batu ka hikai yangi kumno ngide ban im da ka ba shania tilan ya jisu ha ka jingim jongi ngiduai na ka pinda ka ne ka jinga ha ka ne ki yukirish ba koit ba mangi baharo ngin sautu shai ka dar kai ka jingdawa jonga beneng nangi baro ballong gilangkinia naga pinda ukris jisu be karku kardo yangi pensle yangi penkantang yangi
bangin dup sngoto shai kadar ya ka jingkot jame kam dame ka men siem janga jimane uble ha ka jingim changi en yaro ya utrai Jesus Christ